ka jingkmen ïa ka Portugal mynta ka step ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Croatia. La jop da ka Portugal da 2 gol la 1 gol pyrshah ïa ka Croatia mynta ka step. Bad ki ar gol jong ka Portugal kiba la ïoh thep da 1 gol da u Ronaldo ha ka penalty ha ka minit kaba 68. Bad ka 1 gol jong ka Portugal kaba la ïoh ban thep da u Ramos ha ka minit kaba 94. Nangta ka 1 gol jong ka Croatia kaba la ïoh ban thep da u Ivan Perisic. Te kane ka jingïalehkai ka long kaba itynnad haduh katta katta. Bad ka dei ruh ka jingkmen na ka bynta ka Portugal, khamtam ïa u Cristiano Ronaldo ha kane ka step kaba mynta. Lyngba ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Croatia, mynta ka la ïoh ban rung sha ka round 16 ha kane ka step. Ba bun pat ki paidbah mo ki la duh jingkyrmen bad kiba kyrshan ïa ka Portugal ki ong ba tang ha kane ka round 32 ka Portugal ka la shah rem noh. Hynrei don bok na ka bynta kito kiba kyrshan ïa ka Portugal ba mynta ka dang ïoh ban rung sa ha ka round 16. Kumba ka Portugal mynta ka step ka la ïarah ïa ka nam jop. Hynrei ha ka round 16 kan sa ïakynduh sa pyrshah ïa ka Spain ha ka 7 tarik ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Te ngin sa ïa peit sa ha kane ka round, te hato ka Portugal ka dang lah ne em ban pynlem sa ïa ka Spain. Kumba ba bun ki paidbah ki kwah bad ki thrang ba u Ronaldo mynta ka snem un jop ïa kane ka FIFA World Cup. Hynrei ngin sa peit mo sa ha ka round 16 pyrshah ïa ka Spain ha ka 7 tarik ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Te ha kane ka jingïalehkai ngin sa peit sa ha ka round 16, te hato ka lah ne em ban pynlem. Te hynrei ha ka jingïalehkai mynta mynstep pyrshah ka Croatia, la rah noh da ka Portugal ïa ka nam jop da 2 gol la 1 gol ha ka jingïalehkai mynta mynstep pyrshah ïa ka Croatia. Te ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad haduh katta katta. Bad kaba kham itynnad shuh shuh ha ka round 16 pyrshah ïa ka Spain. Ka Portugal kan sa ïalehkai pyrshah ïa ka Spain ha ka 7 tarik ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Sa ïakynmaw mo paralok, kane ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad shuh shuh. Bad ha kane ka kynti ruh ïoh lehse lada ki khlem leh bha kin hap ban leit phai shnong noh. Te ngin sa peit ha ka round 16 la ka dang lah ne em ban pynlem sa ïa ka Spain. Te ngin sa peit ha ka round 16, lada kam lah kan hap ban leit phai shnong, hynrei lada ka lah ban pynlem ïa ka Spain ngin sa peit sa ha ka round 16. Te ïoh lehse ka jingkyrmen bad ka jingkmen mynta ka dei ha u Ronaldo bad ka jingjop ruh ka dei ha u Ronaldo. Ka jingïalehkai te ka la ïahun jrut haduh katta katta. Baroh artylli ki ri ki long kiba ïakhlaiñ. Ka Croatia ruh ka long kaba khlaiñ, hynrei kam shym dei na ka bynta jong i ba in sa rung ha kane ka round 16. Ta ka daw ka shah rem noh ha ka Portugal. Hynrei ka jingïalehkai ka long kaba biang bha haduh katta katta baroh artylli ki team. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.